Jingkren Menteri Kecela Meghalaya Ban Ong ba om don kam work permit leksi kan penhe mensim om tang ye ki bertrai bakta hajala kum ye ki bar jela wat ye kinong belas ngi menta ki he mensim bha bat kan sapoi uput ba ki dekhar kinla ban le bahe ne ban persya ye kat ki bawan kera ladadai na kiseng bhalang ne kino kiseng ki bayo ijngai ya ka khia kason jong kari khasi jantia jongi ni hapsnyu thu shai menta ba baro kinong belas ngi bar jela ki habanyo ya ka labor license napo ka office DC kum ka migration worker certificate ka bakut por kum ba hanru banai ai bat ka jingsiu kalong san pheu tangka bat baki habru ban renew man ka san banai bat kane ka hapo jong ka an the Meghalaya Identification Registration of Migrant Workers Act arajar arpeu ka batrekam hadu menta kasngi hanrai balai pat ukon rat kongkal sangma uhap kren pendom kam tamni kiseng bhalang ki balesi kum ki SU kabal penyang hino daladi ya kedop infiltration check namar ke jingrung kertlip ki batla man kesngi langba kasil syar kuahati bat ki waipat kisnong ke jur ha bat ban up ya ke sortar kumju ya ke office jong ke HADC kan umpo shano te kumta ha kabayadai bat ke Jingkren Menteri Rangba Kecela jongi kalong ka ai ka baki pat ba kim pediang setia batru kalong penban mar khongpong namar kum ka jai penriu ripat kala don lupa ya ka an hapo ka ke HADC kum ki trading acts migration workers act bat kumju shibun ki wai bat ki an ki ban yada ya ka jai penriu khasi jongi